Kahnyok Trap National Youth Front West Jantia Zone kila dawa na sarkar jala Meghalaya pagadi banbu ne thau Sakawe Community and Rural Development Block Office Hapoka District West Jantia Hills namar kumba kalong menta kaneka district kadan tanglai teli ki CNRD Block abai kran bakinong thok khobor hasilong press club minha ka arpoi terek unaitung uba one board and dakar president ke HNYF West Jantia Zone ulai thu baka sarkar kala dab ban kular man haus nam arjar khatlai arjar khat saw banbu ya ka CNRD Block Office hagasnong namdong West Jantia Hill henry hadu menta ya kani kam omshim lasdang satya ulai thu bakanega district kadon laitli ke CNRD Block bakanthop ya ka laskin amna rem bat khathat laskin ka badai gawai na ki block ka badai gawai na ki block ka bahe ba bat ka badan hadu sispa atpu tli kisnong bat ka jingbun breu ka kon adu nyopupra hajar nyuspa nyopupra ngon ka balalum katkum ka census jungsnam arjar pra arjar khandai ulaong bakanega jingdawa ka dei hadien bababun ki scheme sarkar kiyo duna namar balabun palat kisnong bat ka jingbun breu Hajing ini bakal ke Jinggawa ya ke CNRD Block Office Hapo Namdong, Akasinong Namdong Village, West Jantia District. Te kumbak sarkar ka propose ya ke ban setup ya ke CNRD Block Hapo Akasinong Namdong nado kisnem kan arjar kat line arjar kat sam. Te hajing ti jongi ba kani ka kam hadu kini kisi kamdon kidak kisin bapau naging sarkar ba kanya sikmat kajing pensedang ban menteri ya kenika CNRD Block tidi halo kenika rim nyimbansi ban ai kajing thok shaw Dr. Mukul Sharma u Chief Minister ban kurang jangi ba ai jingsha yangi kumgi sen bahalang ba hadu katno ke sarkar kalale nak benta ban te ya kenika Block Thmai apok West Jantia Hills Halo kani kamrim ni yeng bat ni pensngau sarkar ba kadai ban penkloi no ban thau no ya kani ka blok patma ka kisnong namdong namar ba ko ngi pa menta bon scheme rural development scheme ki ba ka sarkar jala ba ka sarkar me kadai ban implement ha ki thai nam kundong khamtam yila bisem ba ka allotment of scheme kaduna namar bala bon palat kinong song jong ki breu ki badan ne ka block thalsken teng habangi i khamtam ki scheme ki ba ka wei ni scheme sarkar peden ka ba pau bhamanta ka dai ka MNREGS ka dai scheme trebala sispas ni syamba bonsen ki bill ne ki wages ki bai bela isa pending namar ba la bon pala kisnong bat ka sarkar kamla ban siu bai belasni sisin siu